Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kalong ka Jingja wa Shyrkhei ke belajar hajala Uttarakhand hak ba Ngut ki beriau ki layap bat san phongut ki dang ja Rngai na Jingshlei ke ke balong kum ka kshat bat rat Naphang ya ki Ïing ki sem jong ki beriau hak we ke shnong ke belawan ra ru ke jingtwa khando na daw ke jingjur uslap ubajur ulahap hak than jong ka wa khir ganga bat hakidur khi lei ke jing Shyrkhei hak ba ke balong kum ka kshat ke tuit nu ulum syapo ke tiga shnong ke belatip kum ka shnong dharali ke badan ha utar kashi ke belarat Naphang ya ki Ïing ki sem ki beriau ki bai ke ni jingja ki layo ban ringdur bat thap hapo ki san social media hak belayo sngow ya ke jingkul mar ki beriau ba ke jing dunyar jongki ki pulit ke utar kashi ki lapen mi ya ke jing maham hapo rinsan x ban kentui ki pat ba bagin long ki bahusiar bat kiar ban shong hagi jaka badan hajan ki wa Menteri Rangba ke Uttarakhand, Pushkar Singh Dhami, ulaong bakakenhun ajing rap benta kidang wat, ya kita ki beriau belajar. Ulaong bakajing hap uslap ubajur, hadharali ha utar kashi, kalawan ra ke jingja basngusi ke bajur, ki SDRF, NDRF bat ki buat district ringkat bat ki wiki kenhun, ki ladan bentalang banirap ha ke jingja basngusi. Shushu ulaong bahlor kani uladap banekran bat ki buat bahalor, bantek lakam ke jingja, kabaladan ha pedeng ke jingpet banyak. Ngadwai ha ublei babaro kinyo e jingshngan ula pelat ha por san x ka Uttarakhand kala sakhi ke jing hap slap ke bajur ke bayai beteng ha ka ayom ha ka ba ki wa ki bahe kenthop ya ka wa ganga ha harit war ki dang sakut ha ka umsaw ha ka sngin kong arngut ki beriau ki layap ha ka jingja bayade ba ka jingjur uslap bat artali ki dukan ki la shatep ha ka jingtua bat ki mau ki la hap na jronglum ha rudra prayak district katanat pet maryang jongkari India ke India Meteorological Department IMD kelepin mi egajing maham halor gajing nangjur jong uslap hakte gejela hakija kalu mendagasngi lepin mi egajing maham bagajing jur uslap kanne habaro akawai katayo